Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Jingpang Dengue lani ka Jingpang shipment. Kalawan ra ay ka Jing Khlad no ajong kibri hakani gari. Namar ka Jingbam don yu tika ubabyang banyada. Lada kiu ka Jing shit ha ubriyo. Halor kani ka benta ka menteri badai kami ya katanat ka kwat ka kya. Ka Dr. Mazel Amperin dingdo. Kala kran bikilat pathai kubor menta ka singi ka khatlai tarik urisa ar hajar ar pulai. Ha ka ba kalai thu ba sabu sangut kibadon ya ka Jingpang Dengue ha Garu Hills. Tang hai kita yo baladem. Hagaju kopor ke Dr. Amperin kala pentip ba kila don satang ar ngut kibri kibirang don ya kete Jingpang Dengue bat bun ngut kila kot no na kete Jingpang menta katayo bat Uwei ubala Khlad no ke Dr. Amperin kala pensyai ru bakani ke Jingpang kamde kom ke klam covid handai lada don ya kidak kishin kala kentui kibri bakin net che kijak ka sumar ban phak sumar no kham kloi khanang ban lat na ke jingjur jong ke jingshit Pi kipat ba lemba kilat pathai kor ki bangi sungu sibun bagi wan ban yo ya kani ka briefing na ka sarkar Department of Health kalong ba ka dengue kata ka Jingpang ship ka bajur ba ngiyo i ba hakini ki kindit tayo jong uni u jong ubenai Oktober nado ka lai tarik hado ka khat ar taring ukiu kendit haki than ri thor kam tam le shaki ri thor jong ka benta jong ka Garu Hills ti nado ka lai tarik ubnai Oktober mentau ubnai ngiyo bangin test arpusan ngut kita ki bapang shit bat na kita ki arpusan ngut ladon riungut kiba test positive ya kata ka Jingpang kenyang dengue haka sauterik biang ni test sakiti kithan Garu Hills ya kibayo ka jingshit kabajur kidon arpu arngut kita kibangiyo on test namar ba kidon yang ka jingshit kabahe kabakraw ti kendai ngut ki test positive yu to kenyang Jingpang bat ter nadu lai tarik hadu khat ar tarik ka bamenin kasngi ngiyo iba ka test ka penpau ba ka jing yo jong kane ka Jingpang dengue kala hiar na ka khandai hau sau tarik jong benai Oktober hadu minin kasngi ngidon stang ar ki case kibala sha test but kibala yo ya kata ka positive dengue report kiba kham khrau kade hapo Tura Civil Hospital but ngiong ba hakini kisngi kibala dem ngiyo i ba kadon ka jinghiar jong kita ki test positive hodo nyang Jingpang but ngiladu no Uwei jingim hapo Garu Hills namar ba kani kalong ka iki bangidi bani thu ipi namar ba la da piyo ya ka Jingpang shit ka bam hiar ka jing shit ka ba pilet immediately like brand sha kanu ka testing facility ka badon hajan ka shnong ka jongfi la pandai ka PHC kila pandai ki CHC bat ngila penbana pat ba ru ya kita ki ngila penbana pat ba ki SOP lane ki ki kendon yad ki pihap shim lana piyo ya ka jingshit kaba long very severe lane kaba keu bha ya ka jingshit jongfi itai Uwei iri brio iba Khlad no hapo Tura Khlad na ka hemorrhaging lani ka bleed ka jabing namar baka kiu ka jingshit ngasu pendon kam de ki kentin ki papis ngau sok mapi ha ka kentin ka si ban sutu ti kumba kalong benta ni ban biang ba kini ki cases kila kham hiar tang ba ha ki than thor li thor ki badon saudong jong ka state ka jongi lada piyo ya ka jingshit ka bam hiar semua bah kilet syak ka PHC ka CHC ni ka hospital ka bajan nafi but shim ya ka ni ka dengue test knang panyada ya ladi na ka jingma jong ka Jingpang jingshit dengue but ya ki block development officers barok bakidon kam ban shim khya ya ka ni ka kam ban pet ba uta uknyang Jingpang unumpur hakani ke jela ke jongi
Ka Jingpang dengue kam ya bit day na ka jing dad jong ukanja scan but smobha kmi bahaya ki jing pentip ba ka health department kan ai shapi ki patba Ito na judan em kanu nang kisang niya po is kasi sa niya. kumba kapau hapo East Khasi Hills pat don kanu ka recording of any positive case kini barkhot ki dehi sha kambon shakala tan clean belt turah shati shapo garhit 44 kidei ki by test positive kani kamlong kum ka Jingpang por covid ma ti kamut ba kadon ka period ba kum ta pinum you know you don't test positive it's a one time test kum mga tip mga but lada ka jing shit come here ti kan don ka possibility pa pi sha retest biya ndre kam day sumha wanum pen mudur ba kani kalong kum ka COVID kam don jing day AA2M pilik test chisit but hakila ai jing sumat pinyo ya ka jing ka treatment ka babyang manyarap ya pi kinong song ban kot kloy na kani ka jing pa em ki bon hi sha the support han garu but kani ka outbreak I kumba ka long hi tang sha the sha than garu mat kumba nga ong hi pi nila test hado si spotlight kandai ngut ki brew sha kitu kitan but nakita ki si spotlight kandai ngut ki bayo jing shit ki bangi test tang sau kilong positive hinen kasngi ni test nyungun tang ar ki one positive ti ngila la ban contain ya kanika spread ti smha shimkhya la da pidon jing shit tang kata but le test ya ka snam ko jong